Hublay pi waro ki pralog ki wasnyaw suk o pa ki video how new channel te hakani ka video kwa open snyaw chapi wa maham u prime minister ka Israel ya u defense minister ka Pakistan nei da wa khut na sin u ya ka Israel kam ka ever iwa mut ka ri wasi lane ka nong pansi ne ka nong chon te ne yi idaw khut u ya ka Israel kamte te ton ab ya ka ni ka video hadu wa kot khanang wa yo tip iye wa sakhet te hamdam le u ya subscribe your new channel we khanyon how to bell wa em hai tu khanang wa yo pten cho cho phi yo yi ki video wa thame te ton stangi iwi ne ijingjia iwada klan bha upor haki internet kambo man kate iwada jia sandet klem das nyaw tho bha we ijia iwam em wo poi prakhat wo jia kamte nei bha hakani kathma wakani ka Israel wa ka US ya to but ki chirup we de yakre lang ki chirup wo hier thma ya ka Iran we kamjo u defense minister ka Pakistan le ya le wo kalam ya kini kiri yo pan kut no ya kani kathma we wo ya kalam ya suk no Wei hakatu kasngi u Donald Trump da pediang ule yaitu wa karpat u defense minister ka Pakistan da tepan bena u ya ka ceasefire. Kadwa u prime minister ka Israel wanda ong u wa ka Lebanon em u kentup ko ha ini iya kalam ceasefire ka US Iran kam te da hier thma ka Israel ha Lebanon da ka wa he do la ya warcha wa i wada dep hier ko na do wasdang kani kathma. Wei ha ini i hier thma ko ha Lebanon da yap ars pa san pau songut wei da man so dang tam chi hajar chis pa ngut hadin ini u prime minister ka Israel da snyaw pap u wei da select tam din u yeni wale u wei da ong ule wada rai ka cabinet yong u wo yaklam yasuk na wa ka Lebanon ha iwan ipor dei wa ong le wa yaklam uman ko hajrong ka thup wo kni na pendu suloy no ya ka kanhun chipai Hezbollah wei wo yasuk yasain no ha pardi ka Lebanon wa ka Israel wei ni da ong u hadin wa ong u Donald Trump ya u wo sange chwa ya ka thma ha Lebanon kat wadang em ka ceasefire ha pardi ka US wa ka Iran wei i yaklam yasuk ha pardi kini kiri le da dep ya hun ki waro arliang wo ya chem ha Islamabad Pakistan kat wam changan ya ki won ki he na kini kiri wo yaklam ha US la ne ha Iran le haka post wa viral wada tho da u defense minister ka Pakistan ha Urensan X da ong u wakari Israel to kanong chon nong pansi wei to le kaski karna ya kajat bro nei bha da attack ko ya ka Lebanon hajrong wa tip ko wa ceasefire ha pardi ka US wa ka Iran wei da ong uye ni dei wa mang ya u prime minister ka Israel hakate ka post da tho ule wa yaklam yasuk damut wo penman ha Islamabad tang wada ong ka Iran wa ka mbin ko wo yaklam wa ka US ha Islamabad ladam sange kathma ha Lebanon kamte da ong u wakini ki wacha panyap chon cha panyap dushman le to ki walului da panyap ka Israel ya ki walului nangkong ha Gaza nei te wan ha Iran ka te wan ha Lebanon dei wapten le wo ong wayuluti u wo cha thang ki he ka Israel ha du chok hey yeto wa ini i watho u defense minister ka Pakistan ha X nei liang u prime minister ka Israel da jubab u dei wa maham ya ka Pakistan wei dei watho wa ini ikut defense minister ka Pakistan ya ka Israel ka evil wa cancerous state to iwakala wei iwam yi upadiang da ki won ki sarkar le khamtam da ka sarkar Israel wei da pteng ule dei wa ong wa ka Pakistan pathan to ka terrorist state namo ka jilla kinong le no hadin wa ong u prime minister ka Israel kamni u defense minister ka Pakistan da delete no o ya ite ipos yong o na karensan X wei da viral le iwi idur hakirensan social media wachrai u army chief ka Pakistan u Asim Munir ya u defense minister ka Pakistan nei da wakhut u ya ka Israel evil cancerous wa curse for humanity namo kanong chon nong pansi kaske karnai te paralok kam wada snyaw i hakani ka video wada kop din ka Pakistan lepne hadin wakhut u prime minister ka Israel ya ka kam ka jilla kinong le no namo ka terrorist state nei bha chikatu hi khut ka India ya ka terrorist state tang wa ak hok bai ko ka Taiwan man da cha khut ko hakiwi won kiri da kop ding we da saram ko te kam wada tip i waro wala da pediang lem pediang ko le tang wa ka Pakistan to ka ri kinong le no hi te du kini don hi hamdam u ya subscribe your new channel we like yi ki video khanang wa yo pten cho phiu yo yi ki video wa thame khub le jibon